ka MCCL kata ka mangitip kata ka daw bilat jong ka mau melu kani ka MCCL kadai ka ba labasaja ya baro kinong sinong jong ka than sora na du ki por kalung khana jong hi bat menta pat ka ka badon halendat jong kani ka project ka ba ngi kinong sinong ni habban mi syakmat ni habban wat kilat kilenti bangin pen KM biang ya kani ka MCCL ka balong ka pleng ja jong kinong sinong jong ka himah sora di kalong ka ka ba kata ya baro ka jalla ka jongi lingba ka jingdu no ya kani ka project na ba ka daitang kani ka project kabalawan ra kata ka jing sarong ya ka ri jongi ha ka ba ni yo la ka jong ka do bilat ha ka ba ngi la ban yo ha ka dor ka ba bit dor bat ha ka ba ngi la ban pendan kam ya kita ki mar khandau jongi ki ba mi na kani ka maryang jongi ki ba mi na kani ka khandau ka jongi ha ka ba ngi la ban pendan kam hang ne hi bat ngin sam ya kinong sinong jong ka jalla jong hi bat ka batam ngin sala ban supply shabar kata kalong ka ba ide ba ngin da tray shithem ide ba ngin da wat kita ki lat kilenti ba ngin yai pen im biang ya kani ka MCCL khanang ba kan long shisha kata ka jingman toy ba kita ki mar khando jongi kinum long kita ki mar ki bang shu shalan shabar kinum long kita ki mar ki bang shu li lam mentang syukit da ki phau trop ha ka shisngi kamut ba kita ki mar jongi la shuti man la kasngi bat om day ka bang yo nong mangiru ki wanti ki briu ki bana ki wei ki jela bat ngidang la ban yo kat nungut kita ki parado parasnam jongi ki batrai ya kani kakam henry lingba kani kajing shalan ya kita ki mar khando jongi hi nio i ki ba mentoi ki dei ki wei pat ki briu ki bana ki wei ki jela dikata ka banga kwa bangan yo sngo na ki comment lada ka sngo dei ba phia kwa ba kani ka MCCL kan ki imbiang ru lingba ki comments ngin ya chakmat bangin yaiwat ya kita kilat ki lenti bangin yo biang kata ka project ka ba he ka ba tang kani ka project ka ba yo jingman toy ka ba la ban ai kata ka kam ka jamru ya kisamla jong kani ka than bat ba om day tang kataru kalong ba kani ka project ka la ban ai shibun ki ki kilat ki ba ai men sim ba ki samla jongi kindup songthu bana ka jing don ki karkhana ha ka jilla la jong da ki briu la jong da ka karkhana ka ba i trade da ki briu la jong kamot ba kin nang ai men sim na ka ta ka MCCL kan nang long ka jing ai men sim ya ki samla ba kin ple sa ki wei ki project ru ki ba kum kani ha ka ba ngidang don shibun ba ki mar khando ki ba kum ki mau ki ba shathi ki wa ba ki ba tudon ki mau len ki mau ki ba punjat ki ba pinyo i halantar ki surapu pinyo i ba ki dan punjat ki mau slet ki mau granite ki mau ki ba hila banyo i ki ba punjat ki jingshana na kita ki mau ki jongi ki ba ka jella jongi kadon ya kita kijat mau ki ba kordon hakaba ngin long no ki ba kintiu ya ki samla jongi takaba ngin penroi ya kita ki karkhana ki ban pendan kam ya udau yong ru hamtam udau yong uba ngi menu ngi saat ding hayeng ru udau yong kata kamot ngin pendan kam ki karkhana jongi ru kamot da udau yong henry menta ngim yo ai ban pendan kam yo udau yong ru kamot babaro kita ki mar jongi ki long hi kumju kumbawan uslap ulakit lut syarithor mantayo do yong ru lakit lut syarithor bat ya mau shun ru lakit lut syarithor bat ya kitu ki mau marble ru ki badan hang thi ha mau hang thi hadau ki hak umwat philayo i bakilak hat
lut nang tu nakawa umngot da kibar jela da kibar ri kibawan nang tu nakathan Bangladesh bat kata kalong ba ngakwa ban yos ngowling ba ki comment lada phidang yai ai mensim yanga bangan long kata kading ai mensim ya ki samla titang kata sa bahasa subscribe sa share sa like bat sa comment khanang ba nyandang la bangan yai pen I shushu ya ki ai kijing don kamariang jongi ki ba ngim dei ban pensep